Khublei ïa phi baroh sa shisien biang na ka Khasi Film Recaps. Mynta ka sngi ngin wanrah sha phi ïa ka bynta kaba hynñiew jong ka film serial China kaba kyrteng My Girlfriend is an Alien. Kane ka bynta ka la sdang na kaba kut jong ka bynta kaba hynriew, ha kaba u Fang bad ka Chaizao ki dang shong ha ka kali, bad u Fang u la ong ïa ka Chaizao ba kan shongkhop bad ba kan ym pynthut ïa u ha ka por ba u ñiah kali. Hadien nangta ki la poi sha ka ïing jong u nongshna perfume bad ki la lap ba u Li ruh u don hangta. Kumta hadien katto katne por u Li u la tan noh ïa ka Chaizao bad u la pynshong ïa ka ha ka kali jong u. Katba ki dang ïaid, ka Chaizao ka la kynmaw ba ha kato ka sngi ba u klong snam jong u Fang u la tied stet bha, ka la ïohi ïa ka jingshai ha ka shadem jong u kaba shai kum u annunciator jong ka. Ynda ki la poi ha kawei ka restaurant couple, la jia ryngkat ba ha kata ka sngi ka don ka offer ba lada ki thoh ïa ki kyrteng jong ki ha ka notice jong ka restaurant, kin sa ïoh jingbam free. Kumta ka Chaizao ka la thoh ïa ka kyrteng jong ka bad jong u Li. Hadien ba ka Chaizao ka la ïoh ïa ka jingbam, ka la phone ïa u Li ba un wan noh. Hynrei u la ong ba um pat ïoh ïa ka shadut kaba u la order na kawei pat ka dukan, kumta u la phah ap ïa ka. Hynrei hamar kumta hi la wan poi pynban u Fang. Haba ïohi ïa u, ka Chaizao ka la dap da ka jingtieng bad kumta u Fang ruh u la rung hapoh ka restaurant. Te la pdiang burom ïa ki da ki waiters jong ka restaurant namar ba ki dei ki customer kiba 9999. Hynrei haba ka waiter ka la ïohi ïa ka Chaizao, ka la lyngngoh kumno kane ka briew ka wan biang bad uwei pat u briew. U Fang u la weng noh ïa ka kyrteng jong u Li bad ka Chaizao kaba don ha ka notice, bad u la thoh ïa ka kyrteng jong u ha ka kti jong ka Chaizao ba kan kynmaw barabor ba ka dei ka samla jong u. Kumta ka Chaizao ruh ka la thoh kylliang ïa la ka kyrteng ha ka kti jong u Fang. Ynda ka waiter ka la dep pynshon ïa ka dur, u Fang u la wah ïa kata ka dur ha notice jong ka restaurant bad u la ong ïa ka waiter ba lada kane ka kynthei ka wan bad uno uno u shynrang, sngewbha ban pyntip sha nga. Haba ïohsngew ïa kane, ka Chaizao ka la kyndit. Te ka Zu ka la phone ïa u Li bad ka la ïathuh ba dei ma ka kaba la pynjah burom ïa ka Chaizao namar ba ka kwah ban pyllait ïa u Fang na ka Chaizao. Ka Zu ka la pan jingïarap ruh na u Li ba un pynïoh ïa ka fingerprints jong u Fang namar ba ka donkam ban hack ïa ka memory bank jong u Fang ban pyndam noh ïa ka kyrteng jong ka. Phewse ka jingmut jong ka Zu ka long da kumwei pat. Haba ïohsngew ïa kane, u Li u la kat noh ïa ka phone. Katba ki dang thep ïa ki perfume, u Li u la kum pynhap ïa u Bitor bad kumta u la ot na ka kti jong u. Haba ïohi ïa kane, ka Chaizao ka la ïalam noh ïa u ban tah dawai. Hynrei u Li u la ïai pyrkhat beit kumno ba un ïoh ïa ka fingerprints jong u Fang. Bad kumta kumta hi u la ïoh ïa ka idea bad u la leit rah umdih ha uwei u glass ïa u Fang. Te u Li u la ai ïa uto u glass um sha ka Zu bad u la pyrkhat ruh, hato nga la leh ïa kaba dei ne kaba lait. Ka Chaizao pat ka la leit pan perfume jingïeit na u nongshna bad u la ai ruh ïa ka da kaba u la shna kyrpang kyrpang na ka bynta ka jingïeit. Kumta ka Chaizao ka la practice kumno ba kan pynbieit ïa u Fang. Bad hadien katto katne por u Fang u la ïohsngew bad u la leit tied ïa ka jingkhang jong ka kamra. Bad ynda ka la plie ïa ka jingkhang, phewse kam shym la nud ban ong ei ei ïa u. Haba kumta ka la mih shabar bad ka la leit practice biang ha ka ïit kali. Pynban u Li uba don hapoh u la ong ba u Fang un ym impress ei ei ruh lada phi leh kumto. Hynrei phi dei ban pynbishni ïa u kumne da kaba nga doh ïeit ïa phi. Haba u Fang u la ïohi ba u Li u doh ïeit ïa ka Chaizao, u la bishni shisha bad u la leit noh nangta. Ka Chaizao pat ka la leit mareh ban beh nadien jong u, pynban ka la ïoh pang noh namar ba u Li u la doh direct ha ka snieh doh jong ka. Hadien katto katne por, Haba ka Chaizaw kam shym la poi, u Fang u la leit wad ïa ka. Phewse um shym la ïohi ïa ka. Te kumta ki la ïa wad ïa ka bad u Li haduh ban da miet. U Fang u la leit wad kylleng kylleng da ka kali bad u la lap ïa ka ha trai jong uwei u dieng ba ka la shong pang. Kumta u la kylli na ka, balei la jia aïu ïa phi kumne? Te ka la ïathuh ba lada ki briew ki ktah direct ïa ka, ka ju ïoh pang. Hynrei u Fang u la lyngngoh, kumno pat phim shym la ïoh pang haba bun bun sien bha nga la ktah direct ïa phi ruh. Lehse dei tang ma phi ba lah ban ktah direct ïa nga, la jubab ka Chaizaw. Te u Fang u la rah noh ïa ka sha ïing, hynrei ka Chaizaw kam shym la pyllait ïa u bad ka la bat beit na ka kti jong u. Nangta ka la ïathuh ruh ba u Li u la doh ïeit ïa ka namar ba ka kwah ban pynbishni ïa u, namar ba ma ka ruh ka la shoh jingïeit ïa u mynta. Haba ïohsngew ïa kane, u Fang u la dap da ka jingkmen. Katba ki dang ïohthiah, u Fang u la phohsniew ïa ka kmie jong u ha ka por ba ka kmie jong u ka la khlad noh. Bad u la phohsniew ruh ïa u Li ha ka por ba u dang doh ïeit ïa ka Chaizaw. Ha kawei pat ka jaka ngi lah ban ïohi ba u Alan bad ka Zu ki la ïoh ban hack ïa ka memory bank jong u Fang lyngba ka fingerprints jong u kaba ki la ïoh na u glass um ba ai u Li. Bad kumta hi ki la delete lut ïa ki jingkynmaw jong u Fang shaphang ka Chaizaw baroh. Ynda u Fang u la kyndit thiah, u la duh lut ïa ki jingkynmaw shaphang ka Chaizaw baroh. Kumta u la nang mut ka briew aïu kaba wan thiah kumne bad nga. Bad kumta u la khyrngiat ïa ka sharud. Te u Fang u la phone ruh ïa u Jin bad u la ïathuh ba lehse u la klet lut ïa kaei kaei kaba la jia mynshuwa. Te ngi ïohi katba u Li u dang thiah hapoh kali, ka Chaizaw ka la leit ïathuh ïa u ïa kaei kaba la jia. Hynrei u Li u la shoh beit pynban ïa ka bad kumta u la ïehnoh ïa ka ba kan wan bad u Fang. Ynda u Jin u la wan shaw ïa u Fang, u la kylli shaei ka Chaizaw. Hynrei u Fang um shym la kynmaw ei ei shaphang jong ka. Te ka Chaizaw ka la wan poi bad ka la ong ban kiew lang hapoh ka kali. Hynrei u Fang um shym la shah ïa ka. Ynda kumta u Jin u la ong ba un sa ïathuh ïa kaei kaei baroh kaba la jia shaphang jong u bad ka Chaizaw hadien. Bad kumta u Fang u la shah ïa ka ba kan shong lang bad u. Katba dang ïaid ka kali, ka Chaizaw ka la sdang ban leh ïeit biang ïa u Fang. Hynrei u la ngiat ïa ka bad u la kylli, phi kwah aïu? Kumta ka Chaizaw ka la jubab da kaba ong ba ïa uba nga kwah u don bad phi imat. Haba ïohsngew ïa kane, u Fang u la luid ïa la ka kut bad u la bret sha ka Chaizaw bad u la phah check ïa ka. Hynrei ka la ong biang ïa u ba ïa kaba nga kwah ka don hapoh ka dohnud jong phi. Kumta u Fang u la dap da ka jingbitar bad u la pynhiar noh ïa ka shiteng lynti wat hadien ba la pynsngewthuh da u Jin ruh. U Zhang ha kawei ka liang um shym la lah mutdur ba u Fang u la klet lut shaphang ka Chaizaw baroh ïa kiei kiei kiba la jia. Bad u la ong ba lehse phi tieng pynban ba phi la ïeit ïa ka, kumta phi leh kumne. Te u Fang u la ong, lah biang shuwa katto na ka bynta mynta ka sngi. Bad ngan ym shoh jingïeit hi ruh ïa kato ka briew lano lano ruh. Te u Jin bad u Zhang ki la ïakren ba u Fang u la long teng kumne mynshuwa kum uto u briew u bym don emotion ei ei. Kumta ki la rai ban leit pan jingïarap na ka Chaizaw. Haba u Zhang u la leit ïakynduh ïa ka Chaizaw, ka la dap da ka jingbitar ïa ka jingleh jong u Fang. Hynrei haba u Zhang u la ïathuh ba u Fang u ju don kum kane ka jingpang kaba pynklet ïa u, namar kata phi dei ban ïaishah. Te ka Chaizaw ka la treh ban ïarap namar ba ka tip ba ka lah ban ïoh ïa u annunciator jong ka tang na u Fang. Te ka Chaizaw ka la ïathuh ïa u Zhang ïa kaei kaba la jia bad u la pyrkhat ba dei na ka daw ka jingbishni imat u Fang u la klet ïa ka. Kumta u Zhang u la pyni ïa u Fang ïa ka memory bank jong u. Pynban u la dap da ka jingkyndit ba la don ba delete lut ïa ka jingkynmaw baroh ki jong u Fang shaphang ka Chaizaw. U Fang u la ong, lehse nga la delete hi ma nga namar ba nga isih ïa ka. Hynrei u la ong pat ba nga kwah hi ban tip Jia aïu hapdeng jong nga bad ka chaijaw mynshuwa? Kumta u la leit ïakynduh ïa ka chaijaw. Bad ynda ka la ïakynduh, ka chaijaw ka la ïathuh lut ïa u shaphang kiei kiei baroh kiba la jia. Hynrei um shym la kynmaw ei ei tang khyndiat ruh. Te kumba u ju leh ïa kiwei pat ki samla barim jong u, u Fang u la tyrwa pisa ïa ka ba kan klet noh ïa u. Hynrei ka chaijaw kam shym la treh, namar ba ka kwah ban don ha syndah jong u Fang. Wat la katta ruh, u Fang u la ai por lai sngi ïa ka ba kan pyrkhat. Ka chaijaw ka la dap da ka jinglyngngoh bad kam shym lah mutdur la jia aïu ïa u Fang. Kumta ban pynkynmaw biang ïa u, ka la leit rung tuh ha ka ïing jong u bad ka la rieh. Bad ynda u Fang u la wan poi, ka la teh ïa ki kti jong u bad ka la tap ruh ïa ki khmat bad ïa ka shyntur jong u. Bad da ka jadu jong ka, ka la pyrshang ban wanrah biang ïa ka jingkynmaw jong u shaphang jong ka. Phewse u Fang u la ïap ler pynban. Kumta ka la khuslai bad ka la pyllait noh ïa u Fang. Hynrei u la leh mynleh ïap ler bad u la shim ruh ïa ka ban pynthiah ha ka jingthiah. Bad u la kylli, hato ngi dei shisha shi samla? Hooid, la jubab ka chaijaw. Hynrei kumno pat ngam shym la kynmaw ei ei, ong u Fang. Te u la ong biang ba lada phi kwah pisa ngan sa ai. Hynrei ka chaijaw ka la jubab biang ba ïa u ba nga kwah u don hapoh ka met jong phi. Te u Fang u la beh noh ïa ka na ïing namar ba u la mut ba ka la shu mutdur bieit. Bad hadien ba ka la leit, u Fang u la ïoh pang shadem. Ynda u Li u la poi hapoh office, u la wad ïa ka chaijaw, hynrei kam shym la don. Kumta u la phone ïa ka, hynrei ka mobile jong ka ruh ka la switch off. Te u la phone ïa ka zoo bad u la khot ïakynduh ïa ka. Bad ka la ïathuh ba ka la peh kam ïa ka chaijaw ban pynjngai ïa ka na u Fang. Haba ïohsngew ïa kane, u Li u la phet nangta da ka jingbitar. Kumta u Li u la leit shongkai noh ha ka restaurant bad ka chaijaw. Ha ka sngi kaba bud, u Fang u la beh kam noh ïa ka chaijaw namar ba um kwah ïohi shuh ïa ka. Bad haba ïohsngew ïa kane, u Li u la pyrshang ban pynsngewthuh ïa u Fang, hynrei um shym la sngap satia ïa u. Te ban pynjah burom ïa u Fang ba u la ïalait samla bad ka chaijaw, u para jong ka meinah jong u bad ma ka ki la phah ïa ka khubor sha ki media. Te ka chaijaw ka la ïathuh ïa u Li ba ka la shah beh kam, hynrei u Li ban ai mynsiem ïa ka u la ong ba kan wan ban ïatrei lang noh bad u. Ka zoo ruh ka la wan poi sha office jong u Fang, bad namar ba ka tip ba u don ïa ka jingpang klet bieit, kumta ka la leh mynleh kumba kwah ban ïarap ïa u. Katba ki dang ïakren, la wan poi ka phone jong u Jin bad u la ïathuh ba ki media ki la pyllait khubor shaphang ka jingïalait samla jong u bad ka chaijaw. Kumta u la leit sha ka chaijaw bad u la kylli, balei phi la pyllait ïa ka khubor sha ki media? Phewse ka chaijaw ka la kyndit. Hynrei khlem da sngap shuh ïa ka jingbatai jong ka, u Fang u la byrngem bad u la leit noh nangta. Ynda ka la poi ha ïing, ka jaw ka la pyni ba u Fang u la khot press conference ban pynshai halor ka jingïalait samla jong u bad ka chaijaw. Kumta ka chaijaw haba ïohsngew ïa kane, ka ruh ka la leit shata ban ïarap ïa u Fang. Ynda u Fang u la ïohi ïa ka, u la ong, balei phi wan ban ïarap ïa nga? Haba ïohi ïa ki, ka zoo ka la khot noh ïa u Fang ba un wan ban rung noh shapoh ka hall. Te ynda ki la rung hapoh, baroh ki media ki la kylli jingkylli ïa u Fang. Hynrei ka zoo ka la phah kylli ïa ki na ka chaijaw bad ka ong ba lehse ka chaijaw ka kham tip kham bha. Kumta ka chaijaw ka la ong ha ki media ba kam shym la don kano kano ka jingïadei jong ka bad u Fang. Bad da ka jingnervous ka la ong ruh ba ka dei tang ka jingsngewthuh bakla jong phi. Hynrei ma nga lei nga dei tang ka secretary jong u Fang. Haba ïohi ba ka chaijaw ka la nervous, u Fang u la mut ban leit ïarap ïa ka, hynrei ka zoo ka la bat noh ïa u. Kumta ngi la poi sha kaba kut jong kane ka bynta, ngin sa ïakynduh biang ha ka bynta kaba phra. Khublei shibun ïa phi baroh kiba la peit ïa kane ka channel ka jong ngi. Ngin sa ïashem biang. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.